Usaitan em uanra ya kani kaburam perthai. Baru usaitan uang gumne tu ya teli bat kaburam perthai. Hari Jisu ang. Lam dah hidan kecing adai bat nga. Kubanga ngalong kawai badu kupa. Ukran kawai dah. Lam dah piru pilong kawai bat nga. Yo tu. Kan mawe. Ane kani kani kebenpa. Ba ai ini tu Jisu shine. Masih mutrai, uai yang akan ikaktin, bangan lek ben hikai, hoi ngalat jukran barabor yang akan ikabenta, hari haba umasim jong trai ukuntu yang akan kran ipan kongu yang kata kadai naga gospel ke jong Matius kelenong gaba arpusan, ngabu yang akan ikabenta, yang akan ikapang, hagaktin kasih ke bangaong hatu pilapan kre naga benta unong lek kurim, ong lembat nga hatu lapan kre naga benta unong leit kurim. Ujisu hakanado kalanong kaba arpusaw ustang man batayang siapang kinigisngi kiba kado kay kiban jia. Udah batayang ya kidak kishin hakalanong kaba arpusaw kadekot kabalay kaba tauro ya tau kulay ubali hey ba unwan uta unong syukor ba kumno un syukor ya kita ba un syong hakakulay kabali hadin kata uang pinsa benar siapang katama hadin kata usa ongro hakata katama ka judge ben riu kan le ya ka judge ben riu hadin jong kata ubatay ro kan wan kata kan nemsniu jong ka jingyap pem gen namar balay kandon kata ka jing kinyo jumai bat ngakwa ban ong ya fi baro ka jumai kamday namar bakadon ka jing jia hapo kani ka kando kindon ki jumai ki balatau hi da ubriu lang baba ki tes ya kita ki misail ki jongki ne lang baba pan betai bakan wanra ya kita ki jumai ke de mata ka batai bakumno kandon kata ka jing shitom bat ka jing peniap ula keren ya kita baro siapang kini ki sengi ki bakado bat udah batai siapang kata ka jing ijli ban ya kendo bat kita terter haba ukuran wan ra pat hakal nong ga arpusan bat ukuran pat ban aya ka jing kermen naga benta ki bangai ken bat da batai ong hatu pilapan kre mo naga benta unong lit kurim namar Jisu parbo uwan u Yohanes nong pan baptis u ong ya u kon lang brot jong blay uban ba no ya ka pop jong ka pertai Henry haba unwan arsin kan mau bet haba wan shao ya ki bangai unwan kumunong lit kurim bat kaba arsin pat haba wan ban yo pat ha ka kejat ke jong u halum olep unwan ban bishar ya ka pertai bat kan sedon kata katma ba ong katma amagedan gen hey ba hadin kata ba unsan shar shi hajar snem ken yagani ga pertai Henry hapdeng gane Jisu upanito yelade hagani ga jaka ba ukran ya kita ki senran kita ki bayo sngo ya o bawang sapang unong let kurem yagani ga parsi kan ma Jisu umdei tang ukon lang bro jong blay umdei tang ukon jong blay udeiru unong let kurem jong abad jong piken amen. Dahil namar kata Paul usutho yang ni kabenta Ukran yang ni sabangan puli yang ni kabenta uang kumne naka ar ki koren keren sepang ka jingya tektin hagasti ka ba ar nong koren namar balay kini ki parabangai hangani ka jaka kila ya kulmar ya ka jingi kai ka jong Paul kila stang ban yang yele persya ya Paul bat kila stang ban bot no syaki way pat ki jat jingi kai dahil namar kata usngo syapti yang yakni ka yakni ka bentaken day namar kata udah keren yakni ka bentaken hagal nong ka katway arkorin katway namar balik kini ki bangai menta ya kata ka jingkai jong Paul kisah yalang maklano pat saki way pat kino hikai ki ong mano batong yo apostol yo Paul kum ta terter baru Paul uong iki korin uong yakni ka benta uong namar nga soskun japang jongpi daga jing soskun baru belai kada khot baar namar ngalapan ya tek tin ya pi how way brio and yo IT ya pi kum ka soti bat ha ukris henry nga shapting yo kum nuru kum bau tau senyu la syukor ya kiba im daga boy sian baman jong u ba kum ta on pan put plak ya ka jing mot jong pi daga benta shi sertap ka men siem bat kata ka jing sngur ka ba ha ukris Upol hang ni Ukraine baduang ngasos kun na kabanta jong pi baduang bangalapan ni tektin bat pi baduway padu breo Henry ngasos sapting yo kumno kumbau tau sen ulapan puat plak da ka buit sian ke jong o ya kata ka jing start jong ka em bat pan ngap ya ka
yo ya piru uang. Namar balik kani kadi ki ba bangin sutu hagi ni gising ano vi kadon kebutsian ke jong baman kan ban panhap no yangi na kani ka jing tek tien kan. Namar ban sutu yang ni ka konteks jong ni kal nong ke ba arpusan ngi hapan tep Japang ki jiu. Japang jong no ki jiu bat ka rukam ya kentiu kurim jong ki jiu kan. But kenal kini ki jiu ru ki shim ya kani kadai nadu ka por jong Mesopotamia. Kaladon kani ka hima Mesopotamia lani ka baong Syria na ba u Abraham uwan. Dai namal kata finaken mau bau Abraham upa yu syakri jong u nakabenta ba ulai ban wanra ya ka briu nakabenta ukon jong u ubakerteng u Isak. Berhaba utau beri ulam ya kata kaktien kan ke jong Abraham om tang kaktien uraru ya kikser kijing don kijing em ban Aisyah kata yeng lada katrek kan ban laparu syaki bah yeng jong le jong u Abraham hi kan bau om umdei bau kun jonga unyo ya ke briu kena kani ke jakabat haki jiu kani ke dei ba kijing ya shong kurim berabor kidei ya ki taki nak ngom ngiki kasing ngiken sang ban ya shong parakur handai maki barabor kia jet ya parakur kata kawan naduk ka por Mesopotamia bat haki kedon lai benta ka stage jong kata kabanyat masih ong haktin parang 3 main stage of Jewish marriage kabamot lai teli ka benta hakata ka jingya kentiu kurim jong ki Jew kidon kini ke lai teli ka benta kabanung kong do lakot ya kamo ne lai teliki kerdan ke bakongsan jong ki jing kawai shongkurim jong ki jiu kini ke lai teliki ba nungkong do lakot mo shidukin ngia pe hakato ka jaka pinyo I hapo ka screen ke jong pi ada pi la ban tho la pi kwa ban tho kani ke benda ka nungkong kini ke ngi ki khasi ya kini ka shidukin ngi ong ke jing ya te ktien ngi ong ayo ke jing ya te ktien harai maki ki khot ya ka shidukin lane ke bangi ong ktien nong we engagement. But hagani ka jaka ki le kumno ka kani ka benta bala arrange kenau ka jingi shong kurim sya ketika jaka barabor ka arrange marriage kam ka love marriage ka arrange marriage hey bala ya penbet na ki artli ki long yeng but ka kwar bani tho ya pi kani we ka jing sha ka arrange marriage ne ka jingi shong kurim bala pani tho na ki yeng ki pen shong na ka yeng ki kam success ban ya ka love marriage. Kan mau bahaya kata, hoi ngi kasih lada pimwat hi te dalai le pinum yo brio. Ong song misan song pasan hieng. Mo, handai syaki wei pat borobor lawat be naga hieng. But kadi ka benda baki ong bakalong ka marriage success rate ka kambun haki ban haka love marriage. Kan nungat pi menjuri kata. Pe hajong isa nga iit palat ya fi. Layok ko ni we iit no uli iit so ya ka wei pat. Daira love marriage kani ka benta dei kata nga si ong be wan umpoi sya ka jingek shongkha lemna na ka yeng jong piru ki manjur lang lemda dei kum tam pila banang mei ngam tre pi pim tre nga tre be uni breu ngan pet bo uni breu hadin lais nampat mei ula I yang ata mei kata kam jiarah ka jela jongi kani ka jing si sya nganong ifi pinumla ban I yung niu breu ban kendo tangar sni ban klet no ye ka jing I jong ki kime ki kpa ki bala pan he pan san ye fi pinda ken mau bet ya kata ba bon sin belai ka fail kham ta me hangi ki khasi jantia bat garo ka fail ba garo kham duna khasi jantia ka fail ha ka daw ka de ba bon bra love marriage ban na yeng kim ya munjur pim ya munjur ngin ya shong wai no hadin pas wan phai biang ne nga keren bakla na kum pastor ken mau bet ka love marriage ka kam fail pila ban le Valentine's Day handoi hakaski ka ba khasan terik pat pila ban ya laj no kani ke ka ba chia pi hang nem haki jiu pat kadai bara bor la penya de ki kime ki kpa ya kane ka benta ba ki wan ra ya ka jing te ktien hey ba kila arrange ya kata but om tang kata hey ba na kaliang jong shinrang u ai ya ka gift ka yang kan tai u ai yu gift POE mentaro haka engagement barabor ka don ka exchange of gift mo usin rang ai gift ya ka kentai ai gift ki don ba ai da ka ring ki ai da ka ring han rei tang ki kwa ban pendeng ken mau bet om jusha ban pendeng kom pastor teng ye teng ko ki kwa ban ya pendeng om la ban pendeng namar belai kampat dei ka singi tho kadang dei tang ka
ka engagement na ka jinga tektin la pi ai to ko ring ru pi habli ai yu kuni ne yu pa na kum tat ter ba kita kin sai ai ki khon jong ki ba kin ya deng ba pi pen bana I am engaged kata ka dei ka ngi ju ele mangili seni man ta om tang kata ngi ot kek ru engagement kek ngi ot ngi bam ba so si ba si ong da ngasi ong ru ngi ka banta ken mau ka engagement kek phim la ba ni ot ma pi arngut ki ba engage ki haban ot ki kimi ki pa Ki abat para kepah, ki abat para ketilan, para kemi, para keni, kini od utu kiat. Kamdon kata karu kamba, uta uba, engage kata kasi nama, lada hak engagement pila od kiat siya to pinot lagi. Iyo, kadon gabanta babon sin, naman ngi pertubut pelat pareng, ken mau pareng lade, uni lade ukpa ki kon dang ong ne, he is my boyfriend. Namar ki tip ya kata, kim ong ra uni lade ulok jonga, ne kane dek, she is my girlfriend. Ki ong ya kata kabanta. But kani kadai ka benta baki jule ya kata ka jingwan baki ai iwe kata ka gift haba kila ya bat om tang kata kisi ya seipat ya kani ka way baki ong hakaktin Jewish ki ong ketubah KETUBEH ketubah kisai so ya kata kadai ka contract okay kan mau in legal term marriage is a contract kan mau baki jinga tho barabor kadai ka contract nada langsung ya ha Lek tarno eka kontrak haka district council na ne haka court. High court kum ta pi no piatar. Ka marriage kadi kai ka contract hakamat ka law even ki juru hang ne ki ele ya kata. Dei kata Moses wong pila ban ai ya ka kot ino. Pio akabat kata ka kot ki san ngi san ne ngi yu ka dei haka sngi ya tho. Hanre ki jiu ki san ne ki shon mohor ha ka por ya tektien. Por you por ye tektin but kadni ka benta ki ai kata ka contract kila ya sign ye kata ken mau dei na mar kata u Joseph but ka marry finda pinlap hakaktin ka John Blake Gospel Matthias nong banung kong da khot bakat prakat kendai ken mau ba maki ka banung kong ki dei tang ki bala ya tektin Henry la ong ka marry ka tengah jong u Joseph baru Joseph u tengah jong ka marry Henry Kim Don kanong ka jinga dei ka bakanda do Namar balai hak jinga tektin la ya kataka ketube lane ya kataka la bano ya kataka contract a marriage contract la sign ya kata la ya shon mohor ya kata to kopor kam dai ek sign ki shon mohor ya kata nakal yang bro artli ka yin dai namar kata kabamot ka jinga poi kurim jokine ka dai ka buram jong ka yin Dei namar kata fin su tu Joseph ulek si kasiang la snong la jong sa Bethlehem namar ka Mary ka dei ka nong Nazareth hanrei Joseph udei na Bethlehem namar ba ka Mary ka la dei ka tengah jong Joseph ka haban le lang sa Bethlehem ban ai ya ka census di sa ka Mary ka dei ka nong yu nong Nazareth baru Joseph hadin ka tau sali sa sing kiau hadin lawan pai Egypt dei namar kata fin dei bu Joseph ulek sa Nazareth kani ka dei ka contract baki ki sign baki halet Kila dei syukurim pada hakamat ka an kidei syukurim Henry katkum ka culture lane ka rukom pat kim patla bandon jinga dei om patla baniu namar hangane ka jinga tektien kam dei ka jing kawai pai ba kadang dei tang artli gilong yen but hadin jong kata kawan ka benta ka benta kayu ka baar ka bakikhat kedusin kila sign mentala ito yaki Kum kan nuksa ka Mary kam la man yo lok chu shaway namar kala day ka lok ka jong Joseph la shu but lada ki kwa ban ya like ki hab basim da ka divorce but hab ban siwe ka dor ki hab ban siwe da kai ya ka dor lada pitep kindiat chapang ki muslim ki yato muslim kindiat ki sai khot be ashrfia kata ka pisa kata ka talak ka mo hab siwe ka dor da pia like Kani ka benta jongki. Hari hadin kani kawan sang kani ka kedushin. Kani ka kedushin kani ka ipat. Hadin jong kani. Bakini bro arngot la ito akmat pai ba kumbadai syukurim. Kila day syukurim. Ken mau baik ngong via kiki to parakur de kata u Joseph ru udai Juda ka Mary ru dai Juda. Ki to syukur. Kimla ban lek sabar. But hadin jong kani Kai ka ba ole usin rang ulek pai no ya kane ki condition namar ki asa hakata ka sri haka yeng kan thai bro ka yeng sin rang
But kum la syai dang step ki hablek no kan mau utu syakuri jong u Abraham. Usa ha kata kami la syai ma step ong nga haban lit no ngam long bangan sa do ha kani kajaka. But kata ka dei bu shinrang umla syu ban sa ha kata kajaka ngalengo ha kajat ben riu khasi dang yalang ru shinrang al isa lupa yang kan thai. Dang yalang ru al isa lupa ta si yang kan thai. But ki pidiang lupa ngawi what to sha kum ta. Amen. Kata kam dai ker kom kata kam mot pishim sting. Ya ki baro. Ne ka kan thai kam la ban wan sa si yang shinrang ne shinrang mla ban sa si yang kan thai hadu ki empat dai si kurib. Ada wan beriu ni di mana? Ini di perlok jong ikon jong ah. Kulmar rabi. Mau ngilong very open minded. Palat banu parang. Uparang rum dalong kan ini kubalong mangi. But ngong vi kadon ka benta bangi haban sungtu bangi haban ri ka akor ka jongi. Kani di ka jing hiar jong ni ka jat ben riu. Ba uparalok jong ka kon uwan sa hayeng. Long mo. Ha? Babon ka jia kata. Dei namar kata ngi haban sungtu. Yang ni bat kile ayu hak ni namar ladap ya tektin Henry Kimla bakini don la ka jong ka kamera. La itu ya ki kum silok handa ki empat doi silok. Namar boleh kadon ka kamram kum ulok wa haban le. But ya kata ki kot kedusin. Ule ayu shinrang menta. Shinrang menta ule pai biang no syaka yeng jong kupa. Ula dap sign ni ka contract, ula dap ong ngalang kloy bangan sim yang ni ka beri ban longkal tengah jonga naru menta on itu na ka kum ka tengah jonga hadien kata ule pai biang no bat ukupa. Ken mau Jisu ong. Ha gospel Yohanes kanong ka kat saw. Ka dekot ka ba arbat gaba lai bat uong kum ning ni pe ken dia haga gospel jong Yohanes wong ne haga ying ukpa jonga don bon ki pulet shong ne lemda kum ta ngala ye tho happy na bangan salit no ban kre ka jakaya pi hang ne uji su wong haga ying jong ukpa jonga don bon ki kamera ban ngan le ban pen kre ya kata ka kamera na ka benta jong no jong pi kani ri ka benta jong usun rang haki jiu haka stap baki pai ukular wangan sawan biang banwan shaw ya pi ko be ban ukular akhmat ki bahiyeng baro hadin bangala lek ban pen kre ya ka kamera naga benta jong pi haka yeng ukpa jonga uji suru ukular ya kata baruang ngan lek no bangan pen kre ya ka jaka de kata wat ki kuslai pinala jong ka donut nama ki senran hang ne ki kuslai tip uji su no iki kila ka yeng ka sem lais nem si tenggile bo di Jisu menta wangan le no ki kulmar bodo Jisu pentengan ni ki wangan le namar kini ki sutu ba ke ibu Jisu kren ku monong le kurem wangan le ngahaban le ban pen kre ya ka jaka bat ken mau ka ban le ban pen kre am hap 3 minut haban snai ta ka kamera kamau Jisu abo le ban pen kre ngi kamera am nang kong du haban sa yap halo jong ding phana khalam kata amla ban le ban pen kre but hang ni ka jaga usun rang ukular ya kata but ka shem ya ka por kumno ka jingwan pai ka jang u shisnem hapo shisnem udai banwan shaw no ya ka brio jong ladi hapo kan no shisnem but ka di ka brio shisnem ka sa ha ka yeng jong pa kum ka nong wei dei na mar kata ken mauro u Jacob habo yo ya ka tengah ka bakerteng ka Rakel yo ya ka tengah ka bakerteng ka Lia kidei ki kon jong laban kiasa kum ki nong wei dei kata ki kon shinrang jong laban em ki bishni yo Jacob namar balai kani kadei ka bentalong tek kum shinrang kasi jong i si sen ba ulai yo lok ka yeng kemi kala dei tang ka yeng kur kam dei chu ka yeng jong u dei nam dei umla banong kani ka dei ka yeng jong a kani ka dei yeng imei ada email dan ke yeng jong parakado deyam hakiru kani ka kentai manta ka sa ha ka yeng ukpa kam dei shu ka kon bat kala dei ka nong wei kala dei ka tengah jong tau bru bat kayai up ya kata bat haki jiu haba up ya kata ki donru kita ki parlok ki jongka baka pen kre lang banong onda bangalek cata tu wan lang bat nga shipor ku mangi ki khasing judon ong balek on kangor ki lek ki kangor mo kum ta haki bat ka kentai ki judon balek ban but lang kita ki parlok jongka ban lek pet ya kata ka yeng thamai jongka bat ban ya khawai lem bat ka
kapek ya pen kre pat shinrang ulai pen kre ya kata kamera haka yeng jong ukpa bakani ka lok jonga kanwan umla banyalam ya ka haka kamera jong lejong uhab banyalam sya kata ka kamera ka bama uun pen kre kan mau ngaju ong ngaju hikai kene ko shinrang wat pat yo lok lada pim trei amen shinrang don boong amen shinrang ong amen kan mau ko samla ban yo samla ka sokba yo lok kelempat trei push up por bamja kumang push up ngam tani kan ma pin push up bamja namar balai yeng ibe dalam trei bam ka beang yeng kiao to jinjar mo yeng kiao pin bam da bi pin da jau sep dei kata lada pat trei wat kwa ban sim kelung ko dei kata wat pat itnat kan thei hiro amen ngi hikai lupa ya kata ondala kendo jinge ba pinuman pastor le kumno pat namar balai ka bible ka hikai kata kaniri ka jing sisa pat trei pat dei hok ban sim ya kata bari ki kan thei ro kan mau bhai kan ka wei wat kwa ban yo tang uba iet yo ukpa uba pendap amen kita yo tang uba iet sita yo lakut tu jingiet urat piong merak syau ada merak syau kumune ulok kadi ka bae ba bat hak jat beri khasi le bon sherang bam kamai kan thei dai nam dai na bon ba trei ra ngam penrem ini no kane di siapat lada kam change ke society ya ka ba wat ong ba imlang salang balik ke jot kan ne ka dei hok ban jot kan ne namang ila change ya ka jing long hi jong ibro nama bon sirang manta usong hayeng kan thai litrei kata de ka ba na kata de ka ba badai yang ta sa trai sni opat haba kali litrei sabar ta ka bi kran ni ya tapi haban susu haba dei kata ai pin long ka we ke jing mon habi trei lang nga joong kan ke juk menta ngie trei lang har ngi hap sutu ke bangi trei lang dei trei siliang kade nam dei na hab ya compare bono ba kamai re na bai trei lang kastunat na lada ka kan thei ka song yeng ta kam lei ada shinrang song yeng am ka kan thei le trei ta lei kan mau ba lada ka kan thei ka song yeng shinrang le trei ki ong ki ro ka nong ni lok pa tu la lut hare lada shinrang song yeng ka lok ka le trei ki ong pa yo ulok ba jai pede kata de ka jing per namar ka bible ka ong shinrang hak perelder no ta ublai wong men trei bat men sumar kata de ka kam upol wong namar yo i patas ni kalom ta wong ubam trei dei hok ban yo la ka jong ka bam udah keren ya kan ka benta bat ka bible hang ni kan di ka benta ka baru shinrang ulek ban trei ban pen kre ya kata ka kamera ba kan ka briu kan wan nang ta ka wan sa ka benta ka balai ka bakot nisin kani ka benda ke balai kai kani ka benda balai ba ushinrang uwan ban shao ya kata ka baik but barabor kata ka jingwan shao namar usai mi dang step na ka yeng lejong un poi be ha ka por miet ha ka snong jo kan thai but kani ka kan thai kan sutu balawan namar balai si ong barati haktin hindi lawan tadi snong ka jing pot ka jing tem ka ladon ka jing sawa but hangta ka kentai kan ra nama kadai ka pormiet ka haban ra da itai jing tebe da itai syarak bat ban wan ban kendo yau tau shinrang bat ushinrang menta unuman rungshu aka yeng kentai unshuan syau bat ka kentai ka haban wan haka ta jaka kumangi kasi sidon haka sinya tho mo siwan syau na siteng lenti bat menta ba ushinrang uwan ban syau ya kata kentai uwan nak jingpot jingtem uman kumdo uwan mak jingpot jingtem nama kadi kasi bakman nang ta kani ka kentai ki bhayeng kentai rekim lai rang kani ka kentai nama ladap bang lo bhayeng lakot tu si atak tien kani ka kentai bakiti ki parlok ye ki lai lang ban lamba baki ra ye kata ka syarak nama ha ka to por pat don light pat don you pat don light kumantam dan street light ye kira ya kata syarak bakin syai ya kata lenti ya jongki bat baro ki hapan wan haka joko bor
kirung. But onda balarung la kang no ia kata kajing kang. Namar ki babon, ki so banalat ro ki wakwa ban manrung. Pistu dong so banalat, kita baklam syakot hakajing kawai. La kang no, but om syak syu inundo banrung. But kan don kajing kawai nak benta ka nyos ngi kan no? Ong lamat ngah nyos ngi. But habang ngapuli ya kata ngasut tangan ni kawai. Hadin jong kajing rong no nyos nam ngin don baru try. Kajing kawai, amen. Ka perthai ta salang. Kan ma bai ngin don kan no singi baru try. Nyos nam. Shisngi galong ka shisnam akhmat jong blai. Kan ma sao po singi kile ya. Lai nu jor ya kata shisnam. Nginya don baru try ka perthai kan don hakajing jar ba hakanta. Namar kan sedang unwan da kulai beli shua, on sa wan sa kulai basau, on wan da kulai bayong, on wan da kulai beli bertu. On sa wan ban penjat shua nengkong du kajing sedang jong kajing penjat kan mau ublei umpat juplan ya ka ban penjat ya ka perthai. Handai ka baong ngono bala ban pelit ka perthai ka Bible ka ong nasti suni ka ba ublei un sya ya kajing syukor bakan trai. Mono ban sya ublay kan ma bay kata kam dai ka plan ka jong blay udai bay usaitan bakwa ban penjot yang ni ka perthai ublay kham thaw yang ni ka perthai ban penjot hare usaitan haba suto baki briu jong blay dan shu ang ni wangan le trai kle ki bam tre bot bat ngangan ye le thma bat ki bangan job yaki bat kani ka dai kata ka jing tho ba hai bakila rung ha ka ying jong shunrang bat kadon ka jing kawai na kamanta hinyo sngi bat kita ki perlok jong ka kini syong bat hadin jong ta hinyo sngi kila bron pai no henry hapreng jong ta hinyo sngi om dan syu mono balak ban wan rung ha to ka jing kawai bat jar ba wan rung kirong ngim I tho ya pi namar balai pi klam wan rung lang ha ka ju ka por pi yo em la ba pi dei ba I janeru onom sya syu namar la khang ka jing khang la yu But habang nga suto yang kani ka bentayam nga puli mentapat yang kani ka gospel jong Matias arpusan kay bu Jisu hikai. U Jisu hang ni wan ra bat mentay kani ka jing hikai. Bang ini pe hang ni ka pori ka poin ka banengkong. Kay ka bu Jisu u hikai hang ni ken. Bang nginga ban mapi bangin yo ya ka jing suto ken yang kani ka benta. Ka poin ka banengkong do hang ni ka jaka ka ong. Ini pe hang ni ka benta ka baong. Ka jingpen kre barabor kadai marmet. Ngine pe hangan ni ka por ka dikhot ka bapra ka ong kumne. Kita ki babite kila ong ha kita ki bastat to ai hangi na ka umpnyang jongpi naba ki syarak jongi ken salib. Kini ki banungkong do ha ka ni ka jaka. Pe ka poin ka banungkong do. Ken mau pe ka jingpen kre ka long sibet apa pi pule ya kene em. Ken mau tang ka ni ka we ka batai. Ba pihak ban pen kre kan day bet she met they got no she met pimla ban she me ka jinga jkiwe akwa ban puli ka me ka khot akwa ha ka ni ka por ba ngini puli na ka Ezekiel klenong ka ba khat saw de khot ba khat saw yakini ki laingot ki brio u Noah u Daniel bat u Job ong lang bat nga u Noah u Daniel bat u Job Kile ya don haka ki kinda pelatang yala ka jong ki mensim dala ka hok ong utrai ublay underline dari Bible jong pi habang puli yang ni kelenong ke bar pesan gospel Matias ngasem yang ni gawai ba ka jing penem kadai ka jonga shimet ba ka jing penem ka jonga ka jinget ka jonga Kajingnya ini kejonga kanumla ban penem ya kiwe pat. Hakata kasri jo kajing bishar wat ka kon jonga katanga kejonga kimikpa jonga sipara jonga wat ki parabangan kinumla banong ngidon hakata ka balang itai dei pastor ngadai banyo jing penem onumla. Namar ka Bible ka batai kini syakri ki bakraw jong blay. U Noah, u Daniel baru Job Kila ban pelai tang yala ka jong men sim na ka hok jong ki. Ken mau bet. Hang ni ka batai ka khot ka pra phai biang to ka poin ka menang kong. Ka ba ngong ba ka jingpen kre ka long shimet. Preparation is personal. Kadai ka ski jong jingrong no em. Kadai shimet. Kadai you.
ngamla ban pet ye kiwe kiem gumno kiem na baru try ngam tip hari yela jong teng ade ban sutu yang atela ya tektin baru try amen ngatip ngamla ban penem you hakata kasngi ngamla ban ngatry rong no ye para jonga rong no ye henmen jonga rong no ye ulok jonga rong no ye ki khon jonga ya ka lok jonga ngamla banong namar hakata kasngi kumbaga Ezekiel kat sao ka ong ngala ban penem da ka hok la de tang ye ka man siem la de amen lada ppm hok ppm amen dei namar kata wanum penjot ya la de namar ulok la jong lada ulok jong pi nget ukang ya pi man le jeseng pi ong namar ba ulok ukang ngadum la te pastor ban wan jeseng ngakum pastor la ban sutu pastor ban tei la ban sutu uji sutu nung sutu e kata namar ada keren lupa ong kaktin jong ang ada keren syai lupa haga Ezekiel kat sao ba ka hok ka jong pi kan pen em tang ya pi kan ma ulok bula ban besar ya pi tang hang ne khando unum la ban ai ka beneng kalau kala ban ai jing ye ya pi tang ne sla khando kam la ban ai beneng imei pa ila ban pen puli penang perstan in ai lut ka batam hare om la ban ai ya ka beneng on ai de tang da ka hok ka jong pi de ka tau Jesu kan swa ka jing pen baptis wang ha ka jing pen baptis pi pendap ya ka hok baro dia kata ngaju hikai bapa pen baptis ngong kelek pentip ye mei pa wat julek lendet pentip ye badai pentip ngaklam ong pat pan jing bet pentip bat penbet kaya per balak bak ngalalai pentip bakin nom ang lengo ani meladep ngaklam jam latip at least kini yo heart attack Fio ngalak pentip hari ngaklam pan jing bet Fio namar ke jing bet kadai tang nong try amen namar ngala banem hangani keslakan do propose nem hadin kata dengan aji kenya you orang yang ngak mat jong blay ulong blay no inga blay ngan play ni kecing kanam ta jome ba men rung saki bam jukut nganong ayo Noah Daniel baru Job Kidon haka bar ki penem tang ki pelat tang yala ka jong ka mensim daka hok jong ki ndai ya ki wei berkat si para arkibe jong Noah ki John Daniel kamla penem Job kamla man penem ki kon na jong ru ulek ban ai ye ke jing knya na ka ban ta ki kon hanra ki kon ki yap namar ki mem hok la ban penem kan ma ba ngak ban ai man sim ya pi ka jing ngai ka de simet amen pimla banong pindu man sim namar ulok jong ate pastor kum pastor ngi su tho ngi la ban yam lang tang tang likon ki bru de tu em gi so bang ngi de ban yam lang kin so jan Henry kini dia kecing sisa, amla ban penem, amen. Ngamla te ban ya share, lada la te la best bah. Dia kata hang ni lada keren syai, hang ada kot keba pra ini pai biang, Gospel Matius arpusan pra, keba kada keren hang ni bekit ni kiba big sangut. Nama pila tip lupa nganom kam batai. Kidon si pongot ki teisoti sangut ki start sangut ki bit jeng. Bat ki bit ki berkat bangan yo jing penem. Namar jong kini kiwe. Ki lek ban ong. Ki ong kum no. To ai hangi na ka ong piniang jong pi. Kidon babon ba ki bit haki jing long kristan. Ki berkat bakin yo jing penem namar ulok. Jing penem namar galok. Jing penem namar imei pa. Jing penem namar ki kon. Pi bakla. Onam la ban penem ya pi no. Pihap don ma pi bat unong penem tau dari Jesus Christ. Amen. Ngaju kli yang ini ban ta barabor. Kam ta ma pakai Bible school, kum no fi duai. Ma kat no kecing duai jong pi. Kadon gue ke subject hapoai so em hapo second semester. Mo ka bong power of prayer. Kecing duai ke kebon, kabor jong blay ru ka tu ba pi. Pisu thu ya ka presence jong blay. Pi duai 10 minit. Pin sengau ru blay udah itu berjubap tang tu 10 minit hi. Pat yang ta pin sengau blay baru sengi. Namar kacing. Nganong fi kacing ada baru blay. Kadai simet. Kata kadai ka point ka baneng kong du ai bangin kan mau. Dai namar kata Noah open em. Ka Bible ka Genesis nyau. Noah haba urung ta mau baki kon ki pen kongo ya ka ai ka bawa tho lupa ki kon ki rung ki ka tengah jong ki rung ki persakurim ki rung ki merat ki rung ki beriu ki ong at ngingim pediang re kata kan ma ba ki beriu em
Sengap bahaya ngakan kowe. Marsin kala ka bamot mapi. Pindah lengo manusia pat kala bamot Judan basyun ya pi. Marsin kala bamot kinong syun kimi lut kamtam na yeng kan nong pi menjor ban nga. Baik. Barang aingo ya me atrai me sei kinong syun. Pitep ke cingkala ka bamot ke penitu ye ke dur sisa jong kita ke be jong pi. Amen. Pimpat kala bamot Baro ki peni ba it. Dalam kala bamot pila itu sisa ke dur sisa. Baki itnya kim it ya pi. Namara da ki it beli ki keren banyak pi. Hana pilih jeseng ma pi. Cepoternet kile rain ma ki pat bamlek. Kala ban long kam ta? Ha? Nah kamu nona, kalau ngok masih ong lerahan ni bosong hayeng, barkini balik jeseng. Namar balik kani kadi kiki namar usaitan uan ra ya kani keburam pertai. Baru usaitan uang gumne tu ya terlibat keburam pertai. Hari Jisu ong, lemda hidan kecing adai bat nga, kumbang nga ngalong kawai badu kepa, ukuran kawai dah. Lemda piru pilong kawai bat nga. Pinam yok jing penem. Kan mawet. Hang ni kani gade ke benta. Ba ai ini tu yo Jisu shimet. Amen. Kumno kalong ka shimet jong pi lamba. Lada pi mi tu unda wan uni una kulai ubali pinchubut la kabut. Tang bu syong kulai bali. Tang bu syong kulai bali. Pinchu ong dan pang singaru tu ni. Oh, uni tu udan rentiro. Pinklet bo habdan nak wait lam. Ong dan renti tu ni. Bot lah kabot. Pinum kan mau menong. Hei kunam. Iyo. Kabanan ko ang kapan ka ba arpat nang ning ini pet. Kabakran hang ni. Kanyam ka ba pau syabar. Klem ka jingim ka ba syapo kamantoy. Kanyam ka pau yu. Syabar. Klem ka jingim ka ba syapo kamantoy. Mo outward religion without inner life is useless. Outward religion. Kenyam kepadon metang sabar. Setiap kenyam kapau sini sabar. Ke religion nganong ibi. Ke play. Ya ke vital role bong tin nong kadon ya kata ka kamram ke bakrab ha ke imlang salang kenyam. Hanre ke ditang ke sabar. Klem ke jingim ke basyapo. Kamantoy. Kani ke dikiki ke ba bah. Namar sabar ke itenat bah. Pe dekat balai ke ong kumno. Ini pulih dekat ke balai. Kita kiba bit haba kila shim ya ki syarak jongki. Kim shem la shimru ya ka umpniang lambat ki. Syarak. Ka syarak kata ding peniang syarak ngak. Ki riu rang ba hang ne beron pindah kenwa mun shwa. Hayeng seja bosin itang lagi syarak. Itu ibarat ba basi te umpniang le di iksai kan nomor bikin mau. Okey, kiba mungkin mau kemudian pilakha hadir rajar. Kiba shwa jong kata pi kan mau lut ya kata. Cai tang syarak, tang lenten, denem. Baro yo i tang kajing syai. Siapa amnan ba yo i ya kata. Manusia ali don stu ba pom ni kerak si ketak. Kini ki benta. Henry namar hang ne kada kran syai, begini ki ba bit kila ra tang ke syarak. Ka syarak, yo i lut syarak. Kuma mentang i kini ki bol. Sabar ngi yoi. Hapo kalong kumno kajing sna am ngim yoi. Kumantang i kini ka microphone. Ngim tip sapo wayar kayat kumno pat. Kalong kum juro ka syarak kayo itang sabar. Kanyam tang nabar. Wow, best ba. Best ba. Ngano fi mano stunat kanyam. Ngaro stunat kanyam. Tang sabar. Namar kanyam kawan rabe tang kajing kawai kajing ya kemen bet. Na kumno na. Pet ada itu sport let nyam jing sobang fi. Tit jain tamai. Bamdo, ai pushara kaya, pet adu ki misteri ru ki kemen, ki imlang salang ru ke kemen, nem no na, bam babha sudah, kadang ki kebastunat ha, hanre siapa pat, haka bekenjam yang sempat longkum no, damar hang ni ong, kita ki babit syabar ke syarak kadon, ke ipu bah, hanre hapo pat. Om dan om peniang. Namar ika om peniang, om la ban yoi. Om la ban yo. Pin yoi tang to kajing syai. Om peniang kalong kumno, pim la ban yoi. Kani ke benta. Cok kanyam. Kanyam ke penitang sabar.
Pabubon mga mapiru, kelajudan ko Paul, bangilang tagirim niam. Sabarem, ngisip rahem. Dia kata Paul, uang, udah isnei Paul, udah ong nak stish kinong room, nong masipau, kadakot kabaar, kidan de ya kecing sir rahem. Hanre klem kecing tip. Klem gayu? Kecing tip. Kat kidan ki beriu hang ni apa? Pertai, nam takan nyam ki kloy ban penyam. Ki kloy ban sim yang kamen sim jeng ki weng. Nak mentakan nyam kata kadi kini gay. Hendak siapa pat kecing long mensim dan. Kini kadi ke pama. Namar balik kenyam ke ipet ke iemha. Fiu Yesus dah ayah ke nuksa ya kata naga gospel jong Markus kelenong ke bakadway. Karakot ke bakalai kat saw. Habang ipet na kini ke jaka wangam. Habang uyo iyo tau ding dumbur. Udah pet na jengai bau dan kislah. Ngalaban nabi ini kislah kita yang iki Kristen na dapat na jengai wow ijar ngamet jengi tenat kiyeng mana ki be tenat sisa umdai kiyeng mana ki ba malu malaman ta hadrai Yesus kan ma umpet na jengai uang ba udah late ban kemi super khat ne ding dumbur de mga mapi na jengai tenat ba one met na jan but habo one sa jan ga Bible ka ong pinda puli to khat lai khat saw uang ba umdan so pat hang ne umdan niyo Syam la Syam, luwe mangta. Dan sok dah kata kejaka. Leyo. Pej bah. Ngidu dapat. Wow, lai biang bah jeng long Kristen. Hari dawan mat sok, yo ada way pitep. Menengkong do ke jingnya kenyum. Jingnya yo. Jingnya kenyum. Tentang kenyum ke jeseng ro. Ni kenyum yo pastor ro. Yo pastor tentang piye, yo tentang piye tenum baro. Nengah keren baklana. Kan wan baik dia kata. Fikun Israel yang Moses kira ro, yang Moses kimur kawang mau ro. Dia kata sih, fikun along pastor ngasih erkit sisya. Lalu don bohong engau. Ngah fikun along you long pastor, betul aman sim lar ke lupa. Ngah pemte fikun ayu. Ngah lada you Moses. Kihenmen ki jong u. Meriam bat Aaron ro le persya. Ngah pemte pipan ayu. Dapat kibriu kia ro, hendak pinsa sempat kitu kibriu na denru kia tro. Kan iri kejing sisa, naik kamno na, Kijo kiban ro, ebi kijo kiban tro ro. Yesus tip hai kata. But hani ke betai. But outwardly kecing sabar kata syarak. Lai tenat jung kini kita soti ke babet. Hendak hapom dan peniang, nama kilong tek kum tau ding dembur. Sabar jangan bah lewat msyami airwam dan so angta tang kata arti mutil nong balai dekat besan gaong kini gede ke stage bagi Kristen mantap babon kidan te ke dur ke jeng rublay henry ki lenno ya ke bor jongka na kini tu pai no kini gede ke jeng long Kristen mantap kim ngeju ya ke bor Kiam judang kam menduai bukti. Kam dai kata kam dan po Bible. Don ni William. Kam dan po Bible menduai bukti. Ngau tahu beri pat jupuli Bible. Lada upuli ro ngam Bible jang no upuli. Nama hang ni tak kata mendalet menda bukti. Amen. Kim ngeju ya kabor. Tentang yang kini kita duai. Pergi kelon kisu elek jadu mentor kini berkelon. Pergi don leba kertat wah kum tu. Ngasih ong kini ke bentah. Ada beri kemding ulem no yang style. Dah kemding fin yang style no ngak kemding sunat bah. Ngai film lek pi kertat. Apa kawan ngeding ke jong tua dia lahi. Henry, kani ini kecing sisa kesti jong Kristen long no. Kidon te kadur kecing rublay. Kani ngedi ke ba ong kani ke stage nambar belai. Sabar kadon ya kadur. Kajong ba iru belai bah. Siapa kabalen no ya kay? Ya kabor. Day na markata nga nong ibi. Babon ngilalen no ya kay baong kaktin kajong oblay. Ngilan no ya kay? Ya kaktin kajong oblay. Kabalay ngini pet pat menta. Ya kapoin kabalay. Kajing pen slam kalong kajing tenju yaki bayai ne. Kajing iyo? Kajing pen slam kalong kay?
Kalong kay kajing tunjuk. Ini puliru hang ni kapor ka mentan ka dekat. Kebesan tong gum ni. Habau tahu nong lek kurim upentut. Kilaya samtia baro bat kilaya thia. Belai unong lek kurim upentut. Kalong tik mentaro. Layo sngo bu Jisu ajan wan. Nganong ye pi nado ba ime ikla ka bamut. Ngayo sngo yang tengah pat kala ka bamut. U Jisu ajan wan hadu mentang alas dang ban mi niuli ru. Ngayo sngo bu Jisu ajan wan. Kidon lek kamrang ba ban manga pilaya sngo khamba susu mo pi. Denam dai. Jisu la ajan yo. Lanu parun wan. Ha? Dalang atit tarik ta subang we. Nemno na. Lano pa noan. Nong lay kurim hanikan mau dari Yesus. Upen tu noan. Beli. Lada wan no amen. Lada wan no mentang ngai paro angin lang. Ada ngatip mun wan mentaro. Beli. Kata nama kadege jinge tunjuk. Jong kata kejinge ini jongi. Jong kai? Kejinge ini kejongi. Kata kadege kai. Dia kata kitab Habakuk lenong ke baar dekat balai ke ong. Atrohai ngalayo snow ya kejing bena syapang jome. Tingala syap ting atrohai. Tupen yala kakam hapdeng kini kisnem. Hapdeng kini kisnem tupen bena yaka. Ha kejing bitar tuken mau ya kejing isnai. Fi Habakuk udwai kini. Isnai mame atrohai. Wangatip menen bitar. Hapdeng gini kisnem. Men salet iya kini. Handai ablay kan mau ya ke jingisen ai. Ada try one no Ada kuli kan orang taif dua ikon. Mendai kan kata kan minit pisik keren bat ngakon man kasni. Ngalas lembah kami asngo gusur kum nabi wan pat lang ni. Kata ta ka ba. Nah kwa banai man sim ya bi. Ha ka jing pentut jong undong lek kurem. Kadon ka jing tunjuk yang apa dia pi bangin yai ni badu. Amen. Baniu? Baniu? Bat ngaong ifi, ban ong yai nem. Kasumpang so tenat bahkan ikentin ong yai ne. Ban le padam kabadae. Ban yai ne. Ban le em kalong kabae. Tenten fistang ban puli ka Bible, hadin sita yo pilas dang tight no. Sita yo dang non to ka ding. Hadin sita yo so ban lip no to ka ding. Pi duai din si tayo kelas nang manlip no. Dai nama taka ba ban yai ne. Dai nam dai. Ban yai yu ne. Handre ha ka jing pentut jong trai kwa yang apa dia pi bangin yai ne. Amen. Ina pait pat ka poin ka ba sao. Ka jing perta kanuan kensan. Dekat ka Henry ini pulih ni kapor. Kaum ne. Henry men siteng senya. Lalong ka jing perta. Hakmi uwan unong lay kurim. To mi ban lay tan ya Uwan way. Kawan siya kay? Kejing perta. Kan no? Siteng senya. Day te balay tu lupa, la batay lupa. Siteng senya. Wan sendet. La perta. Ong kilay tan ya Ada ang ifi. Ada wan daka warning kamsung. Ngidon tang kidak jong kisngi bakado. Tang ki ay? Kidak. Harangim la ban batay. Bakaladay. Lada lala ban batay la kamsuk bah. Kila judon kinong elap apa pertay. Kibalapan kulmar. Kiong bau try unwan haus nam kat praspa. Something. Kat praspa sampunyo na kat nukum da terki batay. Don baong unwan haus nam kat kandai spa. Don baong hak nam arajarle perbawan. Arajarle baru ki perkat bu Jisu janwan. Oh, katukan New Year kalong jar-jar ba. Kilong yo Jisu wan no. Kata ka day naman, larang ilatip lasok por COVID, yung kanila na kamday ka magkut na sa kaipat. Saya sedang penelong, wat itu bom judway ong hayeng ngidon kam mani dway. Arajar arpuwe kawan biang arpu arte kakamkai sudah kata. Daerah cah kakamkai kata. Melilai. Udang slam. Nama karon nang kadak ta. Only the sign kanan. Kamdan iyay. Ka Bible ka patay tangi kidak.
Adalah tip lupa. Lasuk. Henry ke Bible kat mahampat ikan gawe. Ha kita kidak. Baka jing perta kanwan sendat. Daya ke por kabangi ngi perkat. Namar kong siteng senya kilaya tia. Daya bagi dia pet kilayu. Kuma menang ong ipi. Unong lek krem uwan met menmet umjuan ra. Haki tradition jeng iju uwan menmet ban shaw no. Bahaka step akin sedang ya kata jing kawai ke jongki nam tah nyus ngi. Wan haka pormet. Namar balai ki wan haka pormet kan mau. Hangi kasngi kasdang hadin khat arbaje kasngi ke batamai khat arbaje damit ngisdang ya kasngi ke batamai haki jiu haka jadmet hindri baje kasdang kasngi ke batamai ki wan shwa ka met kasawan kasngi naga banta jongi ke wan shwa siteng met kawan kasngi so siteng met biang hane naga banta jongki kasdang bet hindri baje jadmet hadu lasai hindri baje kalong sisngi simet lane simet si sengi kata ka jing kai dia kata ha ka por man met wan ka bamot ha kata ka sengi ka batamai ha ka sengi ka bayu ka batamai dia kata tin jong blai kong hakmi ngan le ke ka batamai nam ta jong pi but ka bible ka batai hang ne om da wan onum dai te balap yu lupa dia kata ngini pet on gospel Matthias kalnong ka ba arpusau kada khot ka balai punyo hadu lai pu khandai ti kumbala long kisngi unowa kum taru kalong kata ka jingwan ukonu breu naba kumba la long hakita kisngi kiba manswa kata ka jingshlei bakia bam kia di bakia shongkurim bat kia pen shongkurim tat onda kata ka sngi unowa ulalait no shapo kata ka ying liang bat kim shem la sutnyo tat onda kalawan kata ka jingshlei bat kala rongno yaki baro kumtaru kanlong ke jingwan uko nubriu kala kren syai hang ne kibriu kinam sutnyo labatai kini don yaki kamiu kini shongkurim bat kini penia shongkurim kini bun kam hala jongken kinum tip ki bangait kilale yu yaki bangait la rongno kinum ya sungtho ya kata kani ke jing sisa ngana ong ifi kapertai kam sutho hari ai nga ma pingin sutho kan amen haba piyo sngo shapang gatma bat ke jing bana shapang gatma piyo sngo shapang ki nemsnio bat ki jing yap them piyo sngo shapang ki jing kinyo jumai bat kham dame shapang ke jing syukor ke bakraw ba ke jia ha ka pertai tolong lupa balapan kre namar kita ki kedak nam ta jong apa jong pi amen watch him sting kani ali pa kadak enga wanum ong bangan sakala bamot ni pastor sibam tang khoi ni long hi leyu pastor yo namar khoi ni kami yo beneng amen namar lada ha beneng ru yo khoi ni kamur kadadon da factory basna khoi ni yo namar ngindon ni ka jingtip kan mau ya kata tadai namar kata sedang pan krek ila dia benong atrai ngatip nglarwai mana bakut melong bakut ngan pan kot ila dia lam na kata di secret na kata bam kwai na kata di kiat na kata di drugs ngan tre bahkan nong ngan merau namar ngatip bahkan ka mat ka tampel ke jome ngahap riko ya kani om baka ke jonga haro ka jome kan mau kani ka mat kam dei ke jong pi ka jong trai da maka bible kong kani ka mat ka ying shong ka jong mesti makot da amen kamun ngahap man riko pek yong ini yang excited pan bor no blay yang ini sing ngam penrem yo pidang don hakata herei ngakwa bano penbek no yel de bano ngatrai ai bor yang abangan job ni jing bam amen nang ta ngini pek pat sa kapoin ke pesan kong ka jingkang kan sa pli junom the door will not stay open forever ka jingkang kan play sa junom ka jingkang kan play sa junom kawai ka sing sa kang tingin pe dekat basipo ka ong no haba kiding yang late ban thiet ti ulawan mu ta unong late korem ti kita kibala kloy kila yang late apo lembat u sya ka jing kawai shong korem ti la kang ya ka jingkang la kang ege ya ka jingkang wow la kang ya ka jingkang. Fide pi mes haga pertai ya ka boss
Piang ban up bos ada pimis kani ke bos. Kasawan biang gawe ke bos ada mana ka tugas ngi la syai ka sing kasawan biang. Pimis ya ka flight pin sayo biang. Pimis ya ka train pila ban yo biang. Pimis ya KK pila ban yo biang. Handai pimis por badang pli ni ka jingkang. Yo kala kang no tate kalong ka bama. Ka Bible ka batai wu ai nuk sa sundon chapang u utau Lazarus bad urus pa Lukas kan rio kada kran syai. Beruang kat bermain dan hangga pertai Melayu ye ke babha. Ni bos handai umis no manwat yuk try. Kam tam ngan kwa ban pulih ni kapor. Genesis nyau kan rio. Genesis nyau kan rio. Larang imis yang ni ke jingkang abalakang. Kau ngum ni. Pat kitu kibalaya lek besut. Kilaya lek shenrang bat kentai nagadok barok. Kumba ublay ulala hukum yau bat utrai ulakang yau syapo ulayu ulakang ken mau baik ya kata ke jingkang chong kata ke ling ke chong Noah ne kata ke ak dei bakang do Noah lakang na no baru utrai ulakang dei kata ai ngin sutu lupa yo sisin balakang nganong ipi kamantoy syo barkan mau ka jingkang kanum plesa junom kanum plesa yo ka kang no nama sisin balarong no lama nama kanum dansyu akasin ka baar nama re ka jingkang lakang bat kapoin ka bakado ngan lek ka bahan rio ka jing syatip da ukris kalong ka syabi ka jing syatip da ukris kalong ka syabi being known by the Christ is the key nama ka dekat ka bakadar ngene pait biang hakani ka por Matius arpusan kadar uang ulaya thote ulaang sisa ngaong api ngam itu ya pi uang kamu no ngam itu ya pi kat ni ke mata me yang ngi hang ning yang ngai itu ya me Jesu berkat ma pi yo Jesu kamu nong lai kerem uang ngam itu ya pi kalong kamu no tharai ngam itu ya pi ka Bible kong naga gospel Yohanes kalanong ka basipo ka dekat ka bakat sa uang nga itu ya kita kilang berat uang nga ngalong uta unong ap lang berat ubah tengah itu ya laki jong batla itu yang ada laki jong kan mau bahang ni uang ngaru nga itu kiru itu yang kadang arteli yang ni uang nga ngalong unong ap lang berat ubah tengah itu ya kilang berat la jong bat kilang berat la jong ki itu yang handai hang ni ka parsi jongki sipongor ki taisoti wang ngam itu yaki yano wang ngam itu habang puli gospel Matius lebo Jesu uhikai halor lom Sermon on the Mount kaniri ke jingi kayam ka ba bahang anong ibi arang pusan yang ni ka benta arang pet nya gospel jong Matius kanong ka behnyo dekat bar puwe du arpulai namar hang ni wang amu breu baro uba ong hanga atrai ngatong tengok atrai kalau nggak ngasu ang bayaro itrai yo me itu pat yang apat nama orang atrai uban yo let apa ke hima ki benang anong fikawe na ka jingkai ka bangin de kren kalau nggak masuk handai berkat yang jingmut jongane kalau nggak bejeli bah uban yo let apa ke hima ki benang handai utagen uban le ye ka mon ukpa jonga ubah benang kanungot bale mon ukpa ngile ya kamon jong ulok, kamon jong kalok, kamon jong kikon, kamon jong imei pa, sisa ngile kamon jong kupa. Iha ban bu ya kecing keli, bedo kita kibau try unum itu, kini kita kibam lek kamon jong kupa. Ngakum pastor ngalai kenduk babon ki kwa ban syakri yo blai ki ong pastor ulok ngam syapat lek kemno ma pastor de kupa kikon kau ngai nguk yo blai. Papidang nget yo kupa kikon, pim nget yo kupa ubah beneng.
Kabamot tang mapi ong yero iturai wang ngami thu ipi kam le kamon jonga ngalem no mga pastor nga kwa eban syakri kalok jonga pat kam sya yang at pastor kalong gabe namar hang tu pai bian khot bar phuwe namar hang ni la kran shai ka ong handre utaken ubale kamon ukpa kani ngedi kamon ukpa pa bible nam la bale da kamon jono ro la bagi para bangai sengo badai kata kum pastor man tentang ki ong pastor subha se le lang kata la kami dei ba ka bible em lai pastor bantai la mangani ki pastor ki nem tre man kongo ia kata la ngila kongo no kata ngim dei sakri bleng dei sakri gibreo kabae nganong ipi namar hang ni kham ong ki ong ada tang tau bale ka mon jung pa namar ngi haban kli ya lede ho pi da puli ka arpo hatangi kham le kamba ngana me kran ya kata handai tang ngani record ka kran ne ngale chamoy ka mon jung pa namar yo try ong ngam I tho kumbo ong ya kita ki sangut ki thai soti ki babe ngam I tho yo dei manga ma pi kata ka jaka perkhat ngau ya try dalik rum kam sibir utrai wi tho utrai ong ngam I tho kalong gabe nganong ipi yo try ong ngam I tho la meno ba ong ngam I tho ka biang yo try ong ngam I tho kalong gabe ba to ai ngin sung thu ban pek ngor namar ngim tip lano ka turai kan put ngim tip yo ka turai ka put yo mga mapi pa dio ching panem banganong try panem yanga namari pa jong ai long kum ta ngale jeseng hang ta ngalong kum ta ngong fi ka ching panem de personal de you de personal ta ngeng ya try pek melayo I te try ka ching sekri ka jonga try o me kham le pat ya ka mon jonga medang le ka mon jong gibreo Kidon kibri berpendap ya ke program namar bala pa ya ki umdai naga download jongki. To ai ngi hakani ka singi ngin sung tho. Namang ngi sung tho yang ngi lai te aktin kan ma be ha ka singi jong jing pen baptis ngi lai te aktin te baru try. Rekan mau syapti yang yo kumno saitan wan besut pat changi upan pai no banong try dang slam kum kata ka jing le kum kata ka jing manta habang ada keling anong ifi ya ki bubon kena samlak what is your aim in life ne ka ka ba fikwa banong jim kidon ngong ka par ka vision kan jaman sim kyong ngimtip kata ka ni ba they have the aim but they don't have the vision kidon ya ka ba ki kwa banong kim don ne ka jing pen pau pat no try namar kinyo jing pen pau kum no namar kim judwai ro how try kim shimru ya kata ka jing pen pau dang akli ha ka ni ka jaka ki khana bawan ha po ISM ki tip hang akli kai ka ching pen pau bo try ai pi namar kata ka di ka ba kong san namar ka bible ka ong na ka proverb ka ong klam ka ching itu pau ngi ken terno ya ka adong without vision people perish ka ong ka way na ka translation jong ka English ngidon kam ngong fing ngidon ni ka im ngakwa along doctor ngakwa along nurse ngakwa along no hikai henry ka ipat ka vision ka ba kenjaman sim try ai pi tentang fiong atrai balik kat ni ka jing kawan kadai bo try upet je pi yai ne am badu amen yai ne am pe yu Daniel u kham pelat yu na ka jing na ka krem kising hari ong using unum la ban kata ya me pat amen u kham pelat yu Shadrach Meshach Abednego na ka lawar ding wang namar ha ka ding ngan sapaw mga beten mga ya me na ka ti ka mon ka jonga kata di ka jing kular ka jong try haba ki sunran ki don lang batu Jesu don lang ha kata kalian hari ka don ga yang lang tari ka don ga yang lang try kamo makanuman kawan hari haba try uyeng uong kala jai lot bandai uong syai ka jinget ka jongpi balai PPR tatin kabau try udan kamut kanamdan ka jingkerdok bam baik ka don ka jingkerdok bam kim dan bam kim inai bam nei ya san hajar try wang balai meku slide pat ya kat dengan ni Ang pensyong yaki, wah itu ya kata kabam itu kesan ajar, kamut baudan utrai bam dan kandon kecingnya perpat, lalu utrai udan hapeteng jong kecingnya ngenyo iya ke kamba, amen. Aku ika pon ngasa keren sepang ki giant sepang ki ramha, namar ki ramha am ki promote yang apa dia pi. Aku por jong Noah namar ki dan ki kon ramha, ublay ura ya ke ling Noah sejerong. Aku por jong David udah nuram hak Goliat
ublay ura ya ke kat ke jong o bat hanrei tang ha kapor kita ki khat arngot kinong sentiat kita ki sipongot ki leting ramha jaka bak ublay unyo ra ya ki sagari kanan kisa ya sagari klau kan ma bai ke jing em kum no pipet ke jing barabor kawan ya kaban ra yang i amen ong lang mat nga ke jing kawan ban ra yang i sakaburom jong blay amen ada menta pim dan pisa ong aingu atrai ngadon yang ni ke jing namar medon ban kerku yang asyik kadaya amen menta pidon ke jing le haga yeng ong atrai nga aingu ngani ke jing namar ngala persyang bangan tei dalade ngatep mai mentei ke yeng jonga amen tadai yang kata nga ai men sim ya pi haga ni ke por lang bangan ni ka jing hikai haga ni ke sina gospel jong Matius kanong bar pusan hatu pila long pela pen kre na em nakabentaw nong lik kurim